Usyong kenal jong ka Isro US Somanat ulaong ba katanat haw kalong ka balapan kre ban penher ya Aditya L1 ubadai ka Mynta jong ka Solar Mission jong ka ri bat ka jing sedang ban penher ya kan sedang Mynta kasngi ka Presiden ka ri ka Draupadi Murmu ka Don ha ka jing let kmi ba arsngi ya ka Chhattisgarh Mynta kasngi ka dei kasngi ka ba ka Presiden kan let ban Mynta ha ka convocation ka ba shipau jong ka school ba Guru Ghasidas Central University ha Bilaspur ka Invoice Incentive Scheme Mera Bill Mera Adhikar kalasdang Mynta kasni ka jingtmu jong kani ka scheme kalong ban wanra ya ka jing kala ha ka riti dustur bat jing million ha padang ki patba kinla bandawa ya ka any halor ka hok ka jongki Menteri Ketenat Kampo Iyeng Amit Shah unsasdang ya ka Amrit Kalash Yatra nanong ba Delhi Mynta kasngi hapo ka jingelap ya ka Meri Mati Meri Dish Laplipat ba ya ka Jahat Thma ka Mahendra Giri ya ka Balashna ha Mazagon Dock Shipbuilders Limited ha Mumbai Mynta kasngi